Ka seng Voice of the People Party ka khlem pat pynbna ïano kan jied ban long kum u Chief Executive Member ha KHADC. Ka seng ka dang pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad 17 ngut ki MDC kiba la shah jied thymmai na KHADC bad phra ngut kiba la shah jied thymmai na JHADC ban shim ïa ka rai halor ban jied ïano ban long kum u CEM bad kiwei kiwei ki dkhot ha ka Executive Council jong ka KHADC. Ha kawei pat ka liang la paw shai ba ka seng VPP kan shong ha ka liang pyrshah ha JHADC hadien ba ka khlem ïoh ban ïalam ïa ka EC. We have to, because the VPP is very distinct in its ideology. So, as I said, that even when we try to form the government after the 2023 election, we put certain conditions before joining any coalition. So our principles, they come first. Our ideology comes first before anything else. So we will accordingly take action as per those lines. Ka jingbymlah